Ka shnong Mawlai Mawtawar ka dei ka shnong kaba kyrduh ym bha, hynrei wat lada na ka liang u MLA u Bah Prasasti Sawkmie u la pynïoh ïa ka skim Jal Jeevan Mission, ki paidbah ki dang ïakynduh jingeh namar ka jingslem palat ban pyntreikam ïa katei ka skim. Bad dei halor kane u MLA u la ïalam syndon da u Myntri ba khmih ïa ka PHE u Bah Renikton L Tongkhar ban shim khia lem ïa ka jingpyntreikam ïa ka skim ban long kaba stet. Ha kane ka sngi ka jingwan ïuh kjat u Bah Renik la don lang ruh u MDC ka thaiñ u Bah Tibor Lang Pathaw, u Additional Chief Engineer, u Rangbah Shnong ka Mawtawar u Bah Cornelius Kharkongor, u Engineer u Bah S Lyngdoh bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u la leit jurip ruh ïa ka dam kaba la shna da ka skim MGNREGS bad ïa ka jaka ban drill ïa ka um ban pynbit pynbiang da ka shnong Mawtawar. Na ka liang u Bah PT Sawkmie u la ai khublei ïa u Bah Renik ba u la pynlait por khnang ban wan hapoh Mawtawar. Ka jingwan jong u kan ai mynsiem ïa ka shnong ba kan long ruh kaba sngewshngaiñ bha na ka bynta jong ki. Ka daw ba la minister mynta ka long ka kham kongsan na ka liang jong nga bad na ka liang jong i, in tip ba ka kam ka la slem. Ka bynta kaba ar bad na ka liang jong i ruh, long in ban mynta ïa kine ki engineer ba kin shim khia ïa kine. Kaba lai, kaba ki contractor kiba la ïoh ïa kine ki kam ki donkam ban sdang. Bad kine kumba long mynta lei lei, ta kine contractor, nga skhem ba bun ki lei na office bun ki ym pat lei mih mynta sha ka office. Te mynta ha kane ha kaba ha por allotment ïa kine ki kam ruh, ngam shym interfere na ka liang jong nga. Ngam shym interfere, ka kham kongsan nga ong ïa kito kiba don ka bor, kiba lah bor, kiba don pisa, ai ba kin dei na ka liang jong ngi, kaei ngi kwah, ngi kwah ïa ka um. Ban ngim dei ong na ka liang jong ngi kwah ïa ka kam, ai kam mano mano donkam ban leh, donkam ban leh. Bad ngi, kaei kaba donkam, ka donkam ban leh na ki ba ngin shim serious. Hynrei kumba ka long mynta, ha kaba dei ba ka jing, baroh saw tylli ki dong. Ka shu teng teng na ka liang jong ngi, haba dei hapoh jong ka Mawtawar hi baroh kawei. Ki nongshong shnong haba ngi ken um, ym kwah shuh ban sngap. Balei ym shu kwah shuh ban sngap, namar ka Jal Jeevan Mission ka dei kawei ka skim ka jingshisha kaba stet bha haduh katta katta. Katkum mynta ka dei, katkum ka provision and direction kaba na ka duh ïa ba nik na ka por sha por, ka sorkar Meghalaya ka ong by December, by December 22, yn close noh mynta ïa kane ka skim. Peit ngi mynta hapoh July, last part July. Haduh mynta July ka dang long jai jai. Te ngi kwah don August, don September, October, to ka bud November. Bad ngi kwah mo mynne na ka liang jong u rangbah shnong. Ngi khmih lynti la kumno la ka long ba la ka long la ka ha u December, ban ha u December. Ngi kwah ban pyndep noh ïa kane. 2541, 41 ïing kiba ïoh mynta house connection. Te ka mut hangne mynta, mynne ki paralok jong nga ki ong peit ym pat ïoh sum. Ka um ka sor hapoh ïing jong ki, ka sor shuh mynta. Tang da ka por mynta. Tang da ka por um hapoh ïing jong ki. Kawei ruh ïing kan ïoh um. Kata ka dei kaba jingkhreh na ka kum kane ka skim. Ne kaei kaba mynta ba ngin, ba kan kloi. Ka jingkyrpad jong nga mynta ïa ki additional chief engineer hangne na ka liang Bah Nongbri. Bad kumjuh na ka liang jong Bah Lyngdoh, MSE, kin hap ban shim khia hi. Kane ka kam kaba ong na ka liang rangbah shnong ka la slem shibun palat. Ngim lah ban deny, ngim lah ban compromise. Kane ka kam ka la slem. Ba ngan sngewsynei bha ïa ki nongshong shnong kiba ne ka por man ba ngi long meeting. Ai nongshong shnong la ka pyrshang ban ai ka kat ba ai shnong shnong haba khatduh rangbah shnong. Bah Pro lano ka um. Rangbah dong ong lano ka um. Secretary lano ka um. Haba khatduh ai kano kano ka lano ka um. Te nga kwah ban kyrpad na ka liang jong nga, na ka liang jong Bah Nongbri, ka shim khia ka additional chief engineer. Ka long ban kat ba Bah Lyngdoh, ba kin hap shim khia ïa kane. Phi ka jingdom mynta na ka liang ki nongshong shnong jong ka Mawtawar Pyllun hi baroh kawei. Hangne ba kane ka skim, namar ba ka electrical division, kata ka Umshing Umjapung. Electrical division la dep ai house connection. Mawborough Umshing la dep ai connection. Umsaw Mawjrong, sa? Umsaw Mawjrong electrical division. Kane mynta la dep. Ngi peit ka dei mynta ka dang nalor nangne mynta. To nga peit ba dei hapoh jong Umphraw ba dei jong ka, Umphraw investigation. Phi da haba ngi kren mynta ïa kane ka rukom treikam ïa kane ka skim hangne mynta. Ka investigation division hi ka long slack ïa. Ka long slack ha ka rukom treikam. Te ka jingkyrpad na ka liang jong nga mynta hangne mynta. Hangne mynta khamtam na ka liang Bah Nongbri, Bah Lyngdoh ka long ngin hap ban shim khia hi. Haba ngi shim khia hi, ngi sngewthuh mynta kam mut mynta ka liang jong nga ka long ba la duh shaniah ban jingïa. Kam mut la duh shaniah ïa u SDO. Kam mut duh shaniah mynta ïa u overseer, kam mut ita. Hynrei ngi sngewthuh mynta haba la shim lang ïa ka joint responsibility. Phi la fix ma phi ïa ka responsibility ha kine ba hap na ka liang phi ban sdang noh. Hangne ki briew baroh ba la hap sha um. Hap thied um kali, hap thied um ban dih. Haduh kata mynta ka dang ka jingjia jong ka um. Kwah ban rai ba kane ka bynta. Ha kaba dei kane ka jal, kane ka bynta kane ka um. Ha ka wat nga sngewthuh, na ka liang nyngkong sha nga sngewthuh hi ïa ka investigation division. Executive Engineer wei hadien wei, SDO ba ka ka Tre Shitom na ka bynta kane, na ka bynta kane ka scheme. Mynshuwa ngi la pynkhreh da ka state scheme. Ngi shu pynpaw ka jingsngewkhia na ka liang jong ngi ka shnong bad hadien ba la dep ïoh ïa ka sanction naduh mynshem snem, hynrei ka kam ka long ba ym pat sdang. Bad ngim pat ïohi ïa kino kino ki dak ban sdang hapoh jong kane ka shnong. Te ngi jin da khmih lynti ba lehse ha shuwa ban kut jong une u snem ban ïoh noh ïa ka um ïing ha man la ki thliew ïing. Bad kumba ngi ong ïa phi ïa kajuh, ka um ka dei kaba jynjar ba hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ngi don shibun kine ki source kiba ngi la dep tap, kiba ngi la dep ai shapoh jong ka liang ka department. Kumjuh ruh ïa kata ka dam hangtei, multipurpose dam, kaba ngi la leh na ka liang jong ka shnong ngi la dep. Hynrei ka dei sa tang ka kam jong ka department beit. Ka kam jong ka shnong kat kaba ngi la lah ban leh ïa kaei kaba la phah, la kine ki survey ban kdew ïa ki line lane ki jaka ban shna ïa ki reservoirs, ban shna ïa ki intake, ban shna ïa ki pump sets, ban drill, ban ïa baroh la dep leh na ka liang jong ka shnong. Ka dei sa tang ka kam jong ka department. Bad ngi da kyrpad ïa ka department kumjuh ki nongmihkhmat jong ngi, ba khamtam ïa u Minister ba don burom ban speed up ïa kane ka kam. Bad ngi ong ïa phi ba ngi mynta ngi jynjar ha shnong. Te ngi da buh ïa kine ki jingkyrpad bad ngi da kwah ba ma ngi da long kumno kumno hapoh shuwa ban kut jong u snem ban long kum ka Christmas gift ïa ka shnong jong ngi ban ai um ïing ha man la. Haba ai jingkren ha ka jingïalang ba la pynlong hapoh ïing shnong shuwa ban leit jurip, u Bah Rinik u la pynpaw ba ka jingkhmih lynti jong ki ka long ban pyndep baroh ka jingshna hapoh u bnai Nohprah mynta u snem, khnang ba man la ki thliew ïing ha Mawtawar kin ïoh noh ïa ka kor um. Tre shitom jong ki officers kiba supervise ïa kane ka kam, ba kane ka kam kan ym sah kut hangno hangno, bad ha kaba ngi ïohi lei lei kane ka mynsiem jong ka jingkyrshan, ka support na ka liang ka shnong. Kiba bun bah ki mih ki jingeh na ka daw ba ka department kam ïoh ïa ka support na ki rangbah shnong, kam ïoh ïa ka support na ki paidbah, ha kaba ki paidbah ki pynwit da kumne da kumtai. Hynrei ha kaba ngi ïohi ïa kane ka mynsiem jong ka jingïatreilang kaba don na phi ki rangbah shnong, na phi ki paidbah jong ka shnong, ngim i ba kan mih ka daw ban ong yn don uta u contractor uban ym lah ban trei, lane ba ka department kan ai daw kumwei pat. Namar ngi ïohi ba ka don lut ka support baroh khoit ïa kaba ngi sngewthuh ba ha kaba ïadei bad ka um, khamtam ïa ka source, la nang pynbiang pat na ka shnong. Ngi ai khublei kyrpang ïa ka shnong kiba la shim khia ïa ka regional kam kat ban dam ban pynlut na kine ki skim shispah sngi kiba ïoh ban pyntrei ka shnong. Ha kaba phi la sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka shnong ban pyndam lypa ha kaba ka PHE ka la hap pynlut pisa kham duna, namar ba phi la ïatrei lypa na ka shnong. Ai khublei kyrpang eh na bynta ka shnong bad na bynta ka jingstad ka jingshemphang kaba don ki nongïalam shnong. Bad ngi khmih lynti ba kane ka um kaba la mang lypa ban poi ha man la ki thliew ïing kan poi hok ha ki thliew ïing baroh khoit. Kan long ka jingkylla dur ïa ka shnong Mawtawar, kan long ka jingkylla dur ïa ka shnong Mawlai, ïa ka shnong Mawiong, ha kaba kin ïohi u paip um ba un poi ha ki ïing jong ki. Kan long ka jingphohsniew, lehse kata ka jingphohsniew kaba urlong shisha, ba haba baroh shi katta shi jingim la shu ïaleit tong um, la shu ïaleit kit um, la ïathied um. Hynrei haba kan poi kata ka por ha kaba ki paidbah kin ïoh ïa u kor um ha man la ki thliew ïing, nga kwah ban ong ïa phi, kan long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi paidbah bad kan long ka jingkmen kaba khraw ïa nga kum minister jong ka department PHE.